Kirish Bakui, Tongin Duai, Nagabinda, Remeki, Gerard, Karkomor, Breke, Iaka, Snika, Madagasni, Duairu, Nagabinda, Kinga, St. John Albert, Simli, Kamdan, Ikurin, Jongi, Grace, Marnar, Bagan Hapenge Jimpa, Kabaju. Duai Nagabinda, Kinga St. John, Taining, Karjarin, Bad Philomena, Nonsid, Armut Kikun, Kripa Nagabinda, Happiness, Nonsid, Badap Katsans, Nemindakasni. Life Spa Life Country. Life Spa Life Country. Jisu Nagabinda Ganega step Kadbangidang IT Alade Kumka Jinkinia ba im Tongin Duai Lambaga Jing Asylum Jong Cornelius Bakuid Upop Bart Suprian Bishop Kibelayap Mater Hagis Pas Nem Lai Badsau Baga Jingim Jongi Kalong Kaba Ainuksa Yangi Ben Im Shirhem Nagabinda Chris Nginaiti egajing tumujungi baro lembaga jing sai lem jungi baka balang kan yai shaprang da ka babatriang egajing e ha kerteng opa barukon barumen siem bakoit kajinga e jungu trai jungi Jesus Christ bad ka jingi jungu blay lem bad ka jingya silak jungu men siem bakoit kindon Rainkat but P Barra Tongin Sangish Por and Pan Map Nagabinda Gilite Gila Jungi Barra Nilong Kinam Pop Nidon Boon Gijing Duna Hap Akajingim Kajungi Padu Jisu Ukot Uwer Ingiway Payway Banlong Kibayay Shabadu Kamdame Katbangi Wan Shimbenda Hakanegi Yukirish Bakui Tonginang Ngis Kem Hakajing Don Jungu Jesus Christ akaneke Yukirish Bakui but ngirung in Shimkia ban lekoid hakaneke Yukirish Bakui kumpang yusno nakajim pule Jisu be eid ngilong ginom pop map yangi sait kut yangi na baroki pop nga pala au blay badan por baro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shipun e daki jim parkhat daki din daki kam daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakrao e janga namar kata nakar phadi ka maria bakui kabayaisa ka tisoti ya ki angel bat kiri koi bad yapi ko himmen ko para Banduwai Nagabinda Janga, how try Ublay Jangi. Ublay Badon Bor Bar Unis Sene Yangi, Badandala Map Iki Pop Jangi, Unyalam Yangi Shaka Jingim Bam Jikut.
nginia duwai ngilum lang ya baharo ki jing tumo changi bangi karpadi of jisu ban pen kadang ya ka donud ya ka men siam changi da ka jingai ka changu lemba ka jing silent jong Cornelius bat supreme bakuid ni duwai na ka binda ki jing tumo shime changi ya ki ba pangi ba shitam ya ki ba rake ki sngi ya ki ba don hapadengi jinge Koblei me ubala ai hau pai jame yawu Cornelius bakuid badu suprien bakuid kum ginong sharai bashirhem bat ki matir bashlur to ai ba da ka jinge silem junkie en pen klein yangi ha ka jinge bat ka jingai ne scam bangin tre kalem tengkai la ka bor naga benda ka jingetali janga balang da utrai jangio Jesu Christ kon jame uba im bat san sha renkat bad me ha ka jing along ka we jang min sim bakoid uble junam la junam Amen. Kecumpule na kesyiti balingkong jang Paulus bako chaki Kristan hakorin ko para ha kecing tha ki babot ngamiro ya phi namar haba phi akenduk lang kamdai setia na kabenta pan kham ha hnrei na kabenta pan kham sniu namar ningkong haba phi alum lang kum kabalang ngayos ngau badon kijinga pa hapteng chongpi pat ngalam ngai yakata namar te bandon kijinga pa hapteng chongpi khnang ba endup itu yakitu kiba shisha hapteng chongpi haba phi akenduk lang kamdai kecing khawai chung utrai kaba phi bam namar haba phi bam man la ubre ukerke ban bam yala kecin bam bat don ubat thangan baton ubabu aitru balai phimdon laki ying hakiba phinya bam yati ni phi iben ya kabalang ublei pat peneran yakitu kibomdon ai ngan ong ayu ya phi hatu nganero ya phi hakane ngan om yaro ya phi naba ngalayop tiang na utrai ya kata kaba ngala IT pateng ru hapi pa utrai Jisu hakata kamit palashit kalaya ula shim ya okpu pat enda ula dap aingu ula ketia ya bat ula ong kani kalong kamet jonga bala aina kabenta jongpi tole ya kane ban kan mau yanga hakachuru karukom ya kakuri endala la bam uong kani kakuri kalong kacitang bathamai hakasnam jonga tole ya kane naba katasin bapidi yaka pankan mau yanga namar katasin papindu pam ya une ukupu patindi ya kakuri pipin menta ya kacingya putrai tat hadu bo unwan te kumta ko para bangai jonga haba pia wan lang manbam toda ya ap le mar kaliang kakten jeng utrai Sam salpo bukan nyospa arpuwe juai cepat samtra kendai kara
Utrai undon rengkat bat pim. Kajing pule na ka gospel bakuit kat kumulukas. Hadin ba ujesu ula penkut ya baro ke jingkaren jongu. Ha kabayusngo ki paid ba. Ula leisha kaparnom. Te uwe uremba shispa. Ula don ushakri. Ya uba uit shibun uba pangjur bat ubala hakatmir ka jingiya. Haba ula yusngo shapang ujisu. Ula pa shabu daki remba ju. Ban karpat yawu banwan. Bat ban penkoit yawu shakri jongu. Te haba kila wansha ujisu. Kila karpat jur yawu. Ki ong uni ubriyo udawa shisha. Ba mens ngawlem yawu. Namar uid ya ka jait ka kenja jongi. Baru hi ulate kawe ka sinakok nagabinda jongi. Kumda ujisu ula late rangkat batki. Haba da jingay shu na ying uta uremba shispa ula pa sha u yala ki paralog ban ong ha u kotray wat da penshitom yala de namar ngamlong u babit dor bamen wandrung hapo ke ying jonga. Namar kata ngas ngaw ba ngamlong u babit dor banwan iakendo iame. Henry shu ong tang dakaktin bat ai ba en penkia yawu shakri jonga. Naba ngaro ngalong ubriyo uba hapo ke bor penyait. Lem bat ke shipai hapo jonga. Bat nga ong ya uwe ki late badu late. Bat ya uwe pat ale badu wan. Bat yawu shakri jonga le yakane badule. Haba uji sula yasngo yakane ulasngo perla yabu. But haba ula pai saudong ula ong haki pait ba kibabud yabu. Nga itu hapi ba wat ha Israel ngampat ju shem kat kanega jingait. But haba kitu yok yo yakiba lapa kila late pai shaying kila lap ba ushakri ula koid. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ
ngios ngo Shapang une u ramba shispa. Une ude officer John ki Roman. Kaba mud haba ki Jew ki don hapo ka jingsen shar John ki Rome. Kam dame hapo ka jingelam jongu Caesar us une ulong u officer. Officer u badon shisha ya kaburom kam dame uramba du jongi shipai. Bad ngitip ka jingade jongi Jew bat ki Rome kambat long babha. Ki isi ya ki para Jew namarba ki long nonglum khajana bat ki la kendait wat ya ki para Jew namar ki don kti bat ki Jew bat ki Roman bat ki la kendait ya ki non korong khajana ki la isi ya ki non korong khajana namar ki la trena ka benda Rome minda kaya ka bangi yohi hangne ki piracy ya ki de court janganyam Jew ki wan kerpa naga benda uni uramba shispa kabamut wat lada kila isi ya ki non sen cha Rome baduni ubruyu uramba shispa kini ki Jew kini ki piracy kila don ka jingade baba kai ka daw ka ba pelong yaki ban yasai naga benda uni ubruyu but ki ong how jisu uni ubruyu te ulong baba ule yarap yangi u id yangi udon rengkat batni u yarap wat bante kawe ka synagogue naga benda jongi kabamod uni u remba shispa udon ka donut kaba pale udon ka mensiam ban id yakiway usnaulam yakiway warlada ulong uba pet yakishipai kambun sin ban pinwanra yakasuka sign hakatakatain bon sin uni u ramba shispa lese ula hukum yakishipai ban pinchitam yakiju Henry kiju kila idiaw kataka mod uni ubriu ulam babashibul warlada ushang ha ka borsen shar uladon ka jinglam ubriu ka bapalat ka bapelong yau ban kering yekiway shaw minta omde ma uwan ban kerpad ya ujisu ban wan shaying jomu Henry kiju kilawan kabamot uni upidiang yekibriu haying jomu ulang ubakaloid mensiam ban yes ngoro udon uway shakri ya uba uid ngimji yos ngo bon gibriu ki kaloy ban id ya ki shakri bon sin ki hukum ya ki shakri ban lekum ne kumta Henry ula don ka jingyade ba badu shakri ula id ya u shakri haba u shakri upang ulas ngausi hadu kata kumba ukunjongu upang kabamot ukein ya u shakri kumukunjongu kumba haing hasem jongu hi shimla don ga jingya per halor ki kun but halor ki shakri da kawe pat kadur ula yit ya baro ula kein ya baro ula burom ya ki parabriu na marba uni uramba shispa ula yit ya baro ula burom ya baro wat ya ki shakri jongu ki ju kila stamban i toin yawo bad ki ju kila kwa ba jisu nyarap ya kane ki ingasem bad uni ubru pat ula lekumno ula pli ya ka jingkan jong ki ing nakabenda baro ki brio shimla kang yano ulong ubadap da ka jingid minta uang ya jisu ngate ngamlong ubabidor ba men wan rung haying jonga haba maupat ula shabun gibri wan shaying jong let's say u shait bam rengkat bat ki ju u shait bam rengkat bat ki shakri jongu u shait burom ye ki baro minda haba po ye ka jingya de jongu badu jisu la ong hoit ki bat ki parabriu ngas ngau jan henre ban pidiang eu jisu ngas auto ulong ublai badu un wan shaying jonga ngam don satya hok eye kata kamot ya ka jingting burom ya ublai kala roy hapojong
ula don ga jingting burom ya ubale ula yid ya ubale ula nget ha ubale henre ula snautu ya ka jinglong pop jangu ke jingduna jangu padula ong na mar kata ka jingduna jisu watnum wan shaying jonga na mar ngam padon ka jinglong ka ba koit hadu kata ban pediang ya me te pisu hukum no kenamba usyakri ya ubanga id un koit ko himen ko para uni ulang ubriu ulong ubabha nagabenda jongi nuksa babha kumno ngide ben yade bat ki parabriu kumno ngide ben ken ya ki briu badon rangkat bat ni kumno ngide ben burom ya ki we kumno ngila ben kring wat ya ki nong shun jongi shangi bat ki nong shun jongi ru kin long paralog jongi kumba kini ki ju ki kerlalong paralog omde tam paralog ki nongya side nagabenda uni uramba shispa lada ngilaban imba katkum ka jingikai jongu kris ngilaban kring bun ki briu shangi na mar uji sun stang ban traikam bad ka jinglong ba pin pait ya ka jingim jongi kan sa pejingai ngios ngon aga jimpule baningong naka shiti jongu Paulus pakusha Korinth u Paulus pakudu ong ka jingya pait kalam baba lada kata ka jingya pait ka yarap yangi wad ya ka jing shisha lada ngi don jingya per jingmud haki inga sem kadeben yarap yangi ban wad ya ka jing shisha ka jing shisha kadeben pinyatli yangi minda ki ju badu ni remba shispa ki along kawai namar ki don jingya pait ki don jingya per jingmud henry ka jingwad ya ka jing shisha jingwad ya ujisu kawandra ya ka jingyatli kawandra ya ka jingir ha preng jongi haki inga sen jongiru ha ka kerteng jisu namaru jisu ngide ban yatli ngide ban yasuk namar ngilong kristan ngimde ban sakut ha ka jingya pai ujisu ude ban penyatli yang ibaro ujisu ude ban penyalong kawe yang ibaro lada ngiki kristan ngimpadon kata ka jingyatli haki inga sem kabamut ujisu umdon bani kumba ngiyusngo hangni habadan ujisu bat ki bangro ki along kawe nagapenta kawe kedaw udi usyakri ubapangjur ude ban yo jinggoy jingkia ko himmen ko para tongin aiti ala ka jongki inga sem ka jingim jongi ngidon bun ki daw jong ka jingya pait hen rengim ju yatli bia ujisu deben pen yatli yangi jisu be id karku kardo yangi pen slay yangi da ka jinglong baba kanamba menlong kawe patni but men pen yatli yangi wat habangi don jingya per jingmud halor bun ki daw kum uni ramba shispa ubalaban kring ya baro na marga jinglong babajongu yarap yang iruban kring ya kiway shame en yaro ya utray Jesus Christ kohimen ko para tongin playa ka jinget ka jungi nganget au blay pa badon bor baro unang tao ka baning bad ka kandaw bad how Jesus Christ kun ba marway jungu utray jungi yau bala pun naman siyam bakuin yau bala kangan aka Maria teisoti bala shala ben po Pontius Pilatus la sanar panayaw la yap la tep yaw ula kiyasha kibaya tagas ngi ka balay la mipad na kibaya ula kiyo shabani usang shakamon ublay pa badon bor baro nang daw unwan pad ban bishari kibayim bad kibaya ngangit hau min siyam bakuin hakabalang Catholic bakuin aga jingya sula kirikoy aga jimab ikipop aga jimipat kadok aga jingim bam jikut amen Lai spa in your coat. One by
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kan long ka ba pniang hun ha uplay upa badon bor barro to pediang ni karpat ko trai ya ki jing tarwa jongi pai jamme ya ki bangi tarwa ban ken mau ya ki jing sha shitam jongi matir ba koi jamme u Cornelius ba koi bado suprian ba koi but ai ba ki jingai ki bela ai haki ya ki jing slur hapadeng ki jing sha le bain ken penlong yangiru ki baskem hapadeng ki jing tinju da u Chris u trai jangim Amen. u try undon renkad bat pim to kentiu ya la ki donut tongin aingu ya u try u blay jangim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad ko pa bakoi ko blay badon bor bat bam jikut namar ka sunam jong u Cornelius bado Cyprian bakoi ya ke bela pleben pla ya ke kerteng jame ha ka ba perto bod ya u Chris ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba me penjana ya ka bor jame ha ka jing talot jangi bad me pen khlain ya ki ba talot bor ben saki me lemba utrai jangi u Jesus Chris bad na mar kata rengkat bad ki bor jang bening ngiyai mane ya me ha ka ne ka perte da ka ba perta shi junam shaka buram jame Siam bakuit ben men yar halo jungi paun perlong yangi wei pai wei balong ki kun ki baba ha ka jinglong pan kring ya ki wei shau jisu lemba ka jinglong baba jungi bangi long ki dau jung ka jingya tali ha ki inga sem jungi ha ki imlang salang jungi bangin rabarabor ya ka jinglong jungu Chris dap da ka boru men siam bakuit dashisha melongo bakuit ka trai kata mei jong ka jinkoi barom nyamar kata ngikar padia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo janki bakin karlalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons no ba ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badula ai halage senran u on to shim bato bam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benta jumpi Hakaju kedu kamenda lalaya bam ula shimya kakuri bada kabaingo biang yame ula aya ka halage sentran u ong to shim bat di nakane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga
jangka jutang batimai bad bam jikut, ya kabayan pen mi naga benda jampi, bad naga benda ki babon, naga benda ka jimma ya ki pop, talaya kane, ban kan mau ya ngam. Kus nam bakardor jango Chris, ta pen kuit yangi, pen kuit ya ke men siam hadim pen kuit, pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yangi nyau bamen na ki kalam barok. Kajimaya jong ka jinget Tasin mangi bam yune uku Bani gena kane kakuri Ipendra gajing yang jong de kotrai Tatadu menwa namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit benya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngillo ki bela penyat likove da umen siem bakui token mau kotrai ya ka balang jamme kabala priang hasatala kaparte but the penjanaya ka ha ke jingin renkhat badu Francis upaba koi jangi will bad marveno bishop jangi but bar kilingdo but kirinium taken maulem roi ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yoti ada ka bakarmen ya ke jimmi pat but ya bar ke bela klat no ha ke jingi sne jamme top diang yaki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baro yaki bapang yaki bashitam yaki barake ke snika but baru ke jing tu mujami ni karpadi me barangkat but kamaria ti so ti bakoi ka kami jango bale u joso bakudo kurim janga ke apostol bakoi u Cornelius badu Cyprian bakoi u Francis de Sales bakoi but baru ki recoid ki bela pensaba e me pateng le pateng ngin long ki babit ben yo ben dalem ha ke jingim bam jekut but bangin ro but ben don buram me da ukon jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallo hame oblay upa badon board hage jingelang kaway jungumen siyem bakoi baro kaburam bad ka jingero junom la junom amen kokimen ko paratong induwai nagabinda bahara ki jing dumo jangi iduwai nagabinda bahara ki bedon hapedeng ki jinge babun jai ke bapangi bashitam iduwai ru nagabinda ka mega bible convention nagabinda brother Sajid lemba jangu buun ki brio kinyo jing khoi jing khia ko pa jangim ba khabening kalong ka bakwe keteng jame kanwan ki ma jame kalong ka mon jame ha kendo kumba habeng to ai yang iminta ka jimbam jangi kamala kasi pada maaf ini kering kang jangi kumbangi rungi maap ke beles ni padwa dalam yang isya ke jimpan shoy and rate of light ingi na ka basiniyo top light ingi karpat ko try na ke jing siniyo baro ha ke jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi knamba da ke jing arab ke jing sne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da na ke jing jin jar baro kat bangi da ngap kemelen dia ke jing karmen bakui but ka jing wan pa jong nong penim jangi o Jesus Christ Nama kesumi kalong kelima kesumi kapor kaburam jilam la jilam ko try Jesus Christ me ubela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi hendra ya ka jing ei janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk but ka jing yatali kawe kat kum ka mon jamme mame uba im pada basensha junom la junom amen ka jing sukutrai kandon barabo rengka but pim dam la ka jing edu Christ tong ini aingu markelia Lang baru play
Hakami ukon lambro jungo ble. Hakami bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bala kot chaka jing kawai jungo ukon lambrot. Trang yame bad melawan kumba trang ya uram bashta imlong ki babiddo ban bamen wan chapo ki kasem changi po ka do changi henre mela kloi ben man habangi kod yame jisu be e tayangi pen kalai ka changi pen de mayangi pen koi pen kia ya ki bapangi bashita kapadeng changi taye ki be ba toin changi ki bapangi bashita kadangi duai ha kama jame jisu bamena pen klein yangi menam pen koi yangi menam be kradia ubamen Yesu pen koi pen kia kamen siam changi abang ya pai abang ya dom ya bitang hakinga sem changi abang ilongga dao chang ban pen mai ya ka sukka sain changi inga sem trekam hapo changi ko Yesu bangin longki for changa jingyatli ka jingsu ka jingin hapadeng himen ki para hakim lang salang hakinga sem changi ner lakati jame ko Yesu halo changi vai pai vai menda tayangi vai pai vai menda Yesu ben koi yangi vai pai vai ben klein no ka jingi men siam changi ai bor ko Yesu ai bor ka jingi changi vai pai vai menda shimdi pura yangi ko Yesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus,
Jesu wan Jesu wan Jesu wan ta yang i wan pen koi yang i ko Jesu wan chaki yang ke sem jong i wan ha ke jing im shime jong i hallelujah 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 Jesu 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 to ngin nia duai lemba kanega sakrament kabang ilaya bam yasip ngi karpadrit ye me kotrai ba da kanuksa jangi matir bakui u Cornelius badu superian en penskem yangi da ka jing kalai no men siam jame bangilla ban yang saki ya ka jing shisha jonga gospel dau kristo trai jangim utrai undon rengka bat pim blay badon bor baran karkuya pi upa baru kon baru men sim bakuid ya lisuk ban pen bana ya ka kubor babha jang utrai da ka jingim ka jompim yesomo ya blay berlai spak hadwe Kon kuitam jong Jesu kon mutlem jong Kamaria Kenyero yutrai Jesu Christ